Phi la wan join naduh bnai April. Phi ïoh ine kam phi shu. Ngi ïoh ine ka kam ha ka liang ngi kmen mo, tang ba ha ka liang pat de ngi shem jingeh. Ka la jat teng mo, por dang sdang nyngkong ki set shuwa shi bnai, hadien ar bnai, hadien lai bnai, mynta ka la set haduh saw bnai. Ha ka liang jong nga nga shem jingeh, teng teng ruh de ngim don ka bai bam. Ngim don pisa ban thep bai bam, teng teng ruh de ngi pan na ïing ruh ngi sngew don jinglehrain mo, ha jingshisha ngi dei ban ai ma ngi ïa i mei. Hap mynta bym ïoh tulop. Teng teng de ngi phone i mei, mei ai pisa, ngi don jinglehrain. Ngi shu pan tang na i mei ruh don jingktah, dei ban pyndap ma ngi ki khun i mei. Mynta pat hap pyndap kylla da i mei, ngi la leit bylla, ngi la heh la san. Hooid mynshuwa por dang rit dei ban pyndap i mei ïa ngi ki khun mo. Ngim pat don ki kti ki kjat ba ngin ïeng, mynta ngi la don ki kti ki kjat. Ngi dei ban pyndap ma ngi i mei i pa, teng teng de ngi phah bylla tang i mei i pa te ngi sngewsynei. Mynta ka tulop ka set kumne te ngin ïoh bam na ei. Teng teng wat haba trei ruh ngi kwah tang ka um ruh ngim ïoh ban thied, ngi kwah tang um sor ruh ngim ïoh ban thied. Wat teng teng ngi kwah tang ka sha ruh ngim ïoh, ngin song tang ka ja. Ngi kwah em ban dih ka sha, ngi kwah ban ïoh ka doh ruh ngim ïoh, ngim don pisa. Nga kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba ngi kwah ban pynkloi ïa ka pisa. Ngi kam ba ngi sa trei naduh bnai April. Naduh bnai April ngi sa trei. 11 tarik mynta nga ban. Kumno phi naduh ba sdang beit de phi ba don? Hooid, naduh ba sdang. Ha jingshem jong nga shimet te, hooid, ha jingim jong nga te, bun na kam ba nga trei kane kam. Namar wat sngew jynjar nga marwei te, namar bun para hi nga sa ong ba bun ban leit skul to. Long bun sien i mei i pa ju phone ïa nga ba ju ong la ïoh tulop ne em. Nga marwei te nga ong ba ym pat ïoh re ba pyllait re, ngam tip re dei ne kaei ka daw pyllait. Hynrei na ka liang jong nga ruh nga shu kyrpad tang kane kawei ba na ka liang jong nga te shu kyrpad tang ka sorkar hi ban pyllait kloi noh da long kaba lah tulop ïa ngi. Namar baroh nga tip, ong tang nga marwei hynrei jynjar baroh hi ba trei lang shane te. Mynta te naduh bnai December, mynta te la saw bnai la ïa mynta. Em, mynta te shu phara i mei hi kynjat kumto kaba ïoh shnong. Namar shnong ruh mynta ngi dei bnai ba tlang ne te dang ïoh hi. Te kynjat dang dei diem te. Te nga dang marwei te ym lah shuh hi ban khang lade lade te. Na ka liang jong nga te nga shu ong te kane kawei ba da long kaba lah te sngewbha ban pyllait kloi ka tulop na ka bynta ka jong ngi. Khnang ba ngi ruh ngin suk hi, dang trei ruh ngi kham smat hi, dang long kumto dang namar ngi tip hi kano kano kam ngi trei haba biang pisa te ngi ruh kham smat hi. Lada kham biang pisa te long kaba eh hi ngi ruh ngi trei. Na ka liang jong nga ruh kine hi ka tip.